Ka jingthmu jong ka sorkar jylla ban pynkynriah noh ïa ka jaka die umphniang kali kaba ju don baroh shi katta ïa kaba la tip kum ka Anjali Petrol Pump sha Upper Shillong ka la pynlong ïa ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People ne ka FKJGP Upper Shillong Circle ban pyrshah halor kane. Katei ka jingpyrshah jong katei ka seng ka long namar ka sorkar jylla tang namar ban pynkylluid ïa ki surok kali ha nongbah Shillong ka thmu pynban ban pynkynriah ïa katei ka jaka die umphniang kali sha kawei na ki lyngkhot jaka ba long trai na ka tnat Animal Husbandry and Veterinary kaba don ha Upper Shillong. Kumta halor katei ka jingpyrshah jong ka FKJGP ïa ka jingthmu pynkynriah ïa katei ka jaka die umphniang kali ka la pynlong ïa ki nongïalam ka FKJGP ban leit kynduh ïa u Myntri ka tnat Animal Husbandry u Bah A L Hek ha ka 3 tarik u Nailar 2023 ha nongbah Shillong. Haba kren sha ki lad pathai khubor u President ka FKJGP Upper Shillong Circle u samla Kitboklang Nongphlang u la ong ba ka seng ka la ïoh jingtip ba ka sorkar ka la dep ban leit jurip sop sop hapdeng ki officer katei ka tnat bad ki trai jong ka petrol pump kaba don ha Anjali. U la ong ruh ba ka seng ka pyrshah ïa katei ka jingthmu ka sorkar namar katei ka jaka jong ka tnat dang i donkam ban tei ïa ki office sorkar na ka bynta ban kyntiew ïa ki kam ri jingri. U la ïathuh ruh ba na ka liang u Myntri ka tnat Animal Husbandry and Veterinary u la ñiad shawei da kaba ong ba ïa kane ka kam la peit hi da ka tnat ki kam pynroi sor ne ka Urban Affairs bad kaba la shu bthah ïa ka tnat Animal Husbandry and Veterinary ban peit jaka ha Upper Shillong. Khadduh eh u Bah Kitbok u la ong ba na ka liang ka seng kan bud dien ïa kane ban pynthikna ba ki bar jylla kim dei ban ïoh jaka khamtam ha Upper Shillong bad ha kaba ïadei bad kane ka seng kan sdang bud dien haduh ban da kynduh bad u Myntri Rangbah ka jylla ban pynpaw ïa kajuh ka jingpyrshah. Upper Shillong Circle, ka jingsynran lang Chief Organizing Secretary ka seng budi ban ïakynduh ïa u concerned minister ban ïapeit kine ïa ka tnat veterinary Hek. Ka jingwan jong ngi ban ïakynduh ka long hadien ba ngi la ïoh ka jingtip ba thikna ba mynne mynstep ka don ka inspection hapdeng ka department jong veterinary ba la khlieh bad katto katne ki officer ban ai jaka ïa une u petrol pump Anjali ban shift noh shapoh Upper Shillong. Bad kata ka jaka kaba ki pan na ka liang jong une u petrol pump Anjali ka long haduh 13,500 square feet ka jaka ban shna ïa u petrol pump. Ïa kata ngi wan ïakynduh ïa u minister kane ka por ban pynpaw ka jingpyrshah kaba ngi da lei lei ruh ngin ym ailad ïa kine ki briew kiba nabar ba kin ïoh jaka hapoh ka jylla ka jong ngi. Khamtam ba ki dei ki non-tribal, ba ngin kren shai bad kata. Ki dei ki briew nabar, ngi ki dei ki scheduled area. Bad kumba ka long mynta ka veterinary ka dang donkam ban pynhiar shuh shuh ïa kiba bun ki tnat dang shakri, ïa ba ka jingkiew jong ka marba mardi, ki doh, ki sngi ba mynta, ki sel lyngba ka jingdon jong ki jaka hapoh Upper Shillong jong veterinary kan ïarap shuh shuh ban leh ïa kiwei pat ki jait farming. Nangta ïa ma ka dei kaba don ka potential haduh katta katta, ka jaka kaba la heh, ka rud surok bad kaba la practice haduh mynta na por jong British. Ngi ki hurkit tang na ka liang jong seng ngin ym ailad ba kane ka jingai jaka ïa une u petrol pump Anjali ba dei u doh u sam jong ngi ba kin ai sha ka jaka ban shna ïa u petrol pump hangtei hapoh Upper Shillong. Ban pynkynriah ïa kane ka petrol pump ba don hapoh Anjali shatei shapoh Hynriewmer, hapoh farm hangtei hapoh Upper Shillong. Kumno ka la ïa kita ka jingïakren haduh ba? Ngam tip ka jingïakren namar ba ngi dang shu ïohi ki kot ki sla kine ki sngi, ki sngi. Bad ngi ïoh jingtip ba mynne ka don ka inspection hapoh skul ngi. Ngi ngim shym la leit sha ka inspection, ngi kwah ban ïakynduh shuwa ïa ki bor ki dei hi concerned minister jong veterinary, ba ngin pynpaw ka jingpyrshah jong ngi. Kumno phi hap ïa ne ba shnong eh? Namar kato jingshisha ka dei ka jaka sorkar. Hynrei kumno pat ka sorkar kan ai jaka sha ki briew shimet. Ngi hap ban sngewthuh lada man ka por ki briew jong ngi ki jaka pher pher, ki shong ki shah kyndang, hynrei sorkar kam ju ai ki jaka. Mo, te hynrei hooid ngi sngewthuh ba katei ka jaka ka kham slem, hynrei haduh ban da ïa peit ïa ka jaka nga sngew ba ka jaka ngi sngew ban ong ba ka dei ka lynti ba dei. Te lada ki lah ban ai kata ka jaka, lada ka sorkar sngew kylluid mynsiem, ka lah ban ai sha kiwei kiwei jaka, ngim don pyrshah, ngim don kano kano jingpyrshah, ngin ym shah ba kan ai jaka hapoh Upper Shillong, ïa hapoh petrol pump kaba dei jong ngi. Har nang u ong ïa ngi ba kane kam hap hapoh ka jingkhmih jong u, namar baroh khoit ki la leh da ka tnat Urban Affairs ban pynheh ïa kata ka smart city, ban wanrah ïa ki development kiba pher bapher. Hynrei ka veterinary haba ka don ïa ka jaka, ka shu ai ïa ka jaka, ka kum ka instruction ka government. Te na ka liang jong ngi hadien ba ngi la sngewthuh ba u veterinary minister um lah ban shim ïa ka rai ha iwei na kane ka bynta namar ka jaka ka Shillong tang ong ba ki pyni ïa ka jaka. Te ngin sa ïaid ruh sha ki bor kiba jrong, wat la dei ban ïakynduh ïa u Chief Minister ne kiwei kiwei ki bor kiba dei khmih ruh, ngin sa shim ïa ki sienjam bad thikna. Bad ym tang na ka liang jong ka seng, hynrei ngi khmih ba kane ka jingai jaka sha ki bar jylla, na ka liang jong ngi ngin pyrshah bad ki dang bad ngin sa mobilize ruh da kano kano ka sienjam kaba kham tyngeh, lada ka sorkar kam sngap ïa ki jingdawa jong ngi.